Ya ka kot ka balatho halor ka khana jong ka wei ka riuslur na ka briu nyutrem ka bala shimbenta banile persha ya ki sipai phareng doli ban penyo e ka jing light lu ya ka ri ka bala ai kerteng ka phan nong lain a lady freedom fighter of India. La penlai pet ba menta ka sngi do EM in charge ilaka uba jambor war ha conference hall ka KHDC. Ya kane ka kot la tho do ba Daniel Stone Lingdo Ubadeu Advocate ka Supreme Court of India but National Green Tribunal New Delhi. Nakaliang uba Daniel Stone Lingdo ulayathu baga jinya lenti ban pendap yakane ka kon kalong ka bala jalan bha kaba kala shimpor hadu khat khandai snam namar babun ki jingtip jinglum ki ba kum unong tho unha banwat batti bnia bha banwanra e ka jingsisa halor ka phan nong lain. Ka jingtmu bantho ya kane ka khana halor kane ka reuslur phan nonglain kalong ban pensa jingkan mau ban pensa priang ya ka jinglong slur jongki reu kan thei na ka briu hinyo trem District Council but it was kind but ka council ke jongki plus ship ya kane ka court ka official ka court jong ka district council bala penmi ka district council bala sponsor financial sponsor ka district council ya kane ka jiglot jingme ya kane ka court nagaling jong ngam ship ya kane ka court nga simtang ka baison do ngam tong ai ba Jerry kurba di nom chado photographer kane Tony Slong udi batroy ka dol ndrei nama ka diman kane ka court manta kala long all over India but sapar uro ko ya perthai manta nama ka de ka don ka international standard kane na UK US ke lekla te de kata ke Amazon ke ka Flipkart bat ka jing dawai ka kadang hai pha tadi kata ngam di mana na district council ka jing me jone ka court ro na district council ka jing di ka court ka district council paro ka dai ka jompi ka jing me ke bar pai ka nong tho ka kersian ka district council ha paro kersian ka jing do ha paro kersian ke bar pai te kamla ban kreat ya ki nong sanjur la penlong yang apan thoi ka court professor David Arsimli bodong hikai jonga I bala guide yang ban frame contents yang ka court kata kom ka bachanai but nga I could play ro I saman khushiat mo extra affairs minister jong ka India law minister ban Oxford University I bala sim forward ya kane ka te ngasngo ban leklam maki ngamla ngasngo ban I could play gito ki bali atrelang mo ki contributors baro ki college hangne Meghalaya kisah Anthony's College, Tura Government College, baru ki college hang ne Meghalaya baru ki principal ki don bantah hang ne kene court. Nang tas ko bas ngau tanat kalong ki college ki university baru ko kari India, Jami Islamia, JNU Delhi University, nang ta ki don kine ki women activists baru ko kari India, nang ta nak sidut rice tribe parliamentarian and legislators ro ki don hang ne kene court ki pakop nang tanah Indian Police, nang Robin Hibo, nang tanah Raja Sabha, untuk naki, baru kita dulu thang sepet je ka kot ka dulu thang to. Tapi kan kita kajing tray kan ka kot kasim khat khandai snam. Kini kebom sut banthoi kan ka kot. Mereka post new barabor ya kajing ong jong I Profesor David Simli. Lele kidi pendong facts wal sebab don we Profesor Thakur wa ong yang abang banthoi don thokat kum ki facts. Dia kata kesimpor yang ngapan ban buden bat buden yang semua iji fadal Salmanovski ini pada platno I bala yarap bat kersian yang ahai kane babun ki jing ya kendo padi mahu peng nang taki bahaying jong be mosilda madeng wellborn nang taki bahaying adu mata jong bidu ro jong ma race kento kelayat bat nga haban kitu kijaka go kelang-kelang por mansua kadang jing trailang na barok nak Olympic Forum Student sementara akhirnya kehadiran kamu bahagian nak KSU ro dalam deka jing ya rap juga KSU yang melak ban le ya kan nomor bagi la Tristom ha tadi kata nga dewe lagi advisor juga KSU ha Delhi tadi kata nga singo ik bang okey kadi kapor babiang bat nga tri kan ya daga jing pun sin ngayam ha ngat thoi kan ka kot pun sin ngayam pun sin nga layat ka kapor ka bang ong ka juti ya bang kadang kedekut ke juti
Don ki to ki bang layer kapat ngah to ke por bang asyang kelen bor kasi ngah penbandur chua ya ka maap jong gari kasi bor ko wei se sopan tho te akan mau ko singi upor jonga ungam brek ya kejap ka jaban ai singi ban poi chi singi ban poi ngah apply singi har ja khomai ngala poi ki to ki la ke paro ko wei ngah tengah ya cha kene ka ki du thia du dem ngakon pau nam ni kene ka preu om ni ta manga tho ai to ka long pagala patay ko banwan kini pali i kata kaji kraw om ni tang ko kajai la jong no dan ka thme la jong play kom kajai penreu de pali i pali tho ya ka tin pharang ba kajing kali ka mi mentang om pali bala pen kerteng i ka ne ka kot kom LT freedom fighter of India lesa ki bapun ki kajing kali te kajing sisa ka long ki pun ki nong tho la tho chang ka phatang lai ki basi program kapal komplit. Ini ketika total research works. But ngetho agak ada komba gara ni Lakshmi Bai la itu ke India kum freedom fighters jong ke India. Balai ka pandang light. Balai ni kasi. Te kata ketika kom konsep ke jong ka jing perkhat jong la seki we kila ban perkhat kum ne kum tai. Ji perkhat jong ko an pen kraw ye je pen riu la jong. Ba ka phei ke ni ban i ba ka India hi ka ri i. Te ngamdon ban om ba ya kata kajing kraw juga kot lane kajing long jiman juga kot ngai ino haki bapule pelaban yo ya kane kot long na ka district council bat kendi ha kador sam spa bat kajing mi baro kane district council bat kane official book juga district council bat ada kadon kadiman in haban republish piang bat kadon ha ka Amazon Flipkart bat buru ko ka perthai menta kasngi ha buru ko ka India ki aap ye kane ka kot na Guwahati, na Mumbai, Kolkata, Bangalore, Chennai, Jammu and Kashmir, Ladakh, keleng ki api ini kasi ada double haka Amazon bat ki apsan kapor pakin ya tela sai ki kot kala ban khendia thange namar ke kot kala don ko bi standard kala te kam dei ki kot pai pa ngi laban ongno kador karam namar la tho haka ta kom kum ngelaman om no ha don so da bits imli ha don ki toki ba la ban temi ya ko minta kasi ban ai publicity ban publish na kabata ki wei pa ki ba kinyo ban puli ya ki history ki ba kanika me e temnan jomi ka ba lale ki kam sulur ki ba nadu menchua kumbachis pak prapo snem tam menchua ti nakaliang jomi kumpeyen kesan ni kapan ya kini gi seng halang ya ki seng trimang sobha pa ya sarkar pat kunju ya kinu ki bakwa ban penan brom ya ka merat temen jomi ka panno na yisa man sobha bakin le tang oi kanong ba lada nde ke de banyai pentat bat kayeng pentat bat kipur kanambang kanomdon kanu kejing pher kejing sung pher de mo prem kita lale ya kanu bat kanu rom ta te kawai ka bana kalian jongim kayeng kat ba kapau ya menta kesngi ba wat kari India ya barokoi kalakip ya kaneka ia kan ka panong lain kemboi na ke freedom fighter lady freedom fighter ndi tang hapo rihasi la ne tang hapo north east reha kari India ni pa namar kata ada kum kawai kecil kepan na kalian jongi tu yen bat rengkat ke jingi tredang jong ke HDC rengkat ke soka rengkat ke bahiyeng baro pada long kepala ngin mang kawai ke syuti hat po kala bandai ka state holiday nane kala bandai ka district holiday nane kala bandai kanu ka holiday ro kumbalong nam ye week di freedom fighter kumbu kala sing bat yang nong ba bat kunta tena kalian jungi ko ye ni kwa ya kata kawe the shooting na ka banta kumajo na kunta na school bat kan long ro kawe ka banta ka ba kabakam pungsan bagi longden ki jongi tentang hikna school kinyo i ba lingba kani kasi kintip ba ka kata kan nang